Ha kawei ka shnong kaba la shah leh klet noh, ka shong kawei ka samla kaba kyrteng ka Amara. Ka la long ka khunswet kaba la ïehnoh ha lynti marjan bad ka jaka ri khunswet, kaba la tyrkhong bha kum ka khunlung. Ym don ba tip ïa ki kmie ki kpa jong ka, bad ym don ba isynei ban rap ban lum ïa ka. Kumta ha kaba khadduh, la lum ban ri ban sumar ïa ka ha ki jaka ri khunswet. Kumta ki sngi ki la nang ïaid, kane ka khynnah ka la san, ka la heh, da kaba phong ïa ki jaiñ kiba syrdep bad ba jot ba pei. Ka dur khmat kaba i tyrkhong haduh katta katta. Ki juti jong ka ki don ki thliew. U shñiuh jong ka ruh uba tyrkhong, bad ki khmat jong ka i kumba ki lyrben da ki jingsngewsih. Hynrei wat la katta ruh ka ju wad beit ki lad ki lynti ban im. Namar ba ka long kaba duk bad kaba marwei, ki briew ki shait peit poh bad rkhie beiñ ïa ka. Ki khynnah ruh ki la rkhie beiñ ïa ki jaiñ ba la tyrkhong jong ka. Ki rangbah ki la pyrta shlah shadien jong ka. Ki khot ïa ka kaba la tim bad kaba khlem jingmyntoi. Wat la ka la mad ïa kine ki jingshah kren beiñ, rkhie beiñ kiba shyrkhei, hynrei ka Amara ka don kaei kaei kaba kiwei kim lah ban ïohi. Ka ding kaba klang hapoh jong ka. Kawei pa kawei ka jingshah leh beiñ ka la long ka umphniang ban pynrhem ïa ka ding bad ban pynphrang ïa ka jingim jong ka. Man la ka sngi ka jingkyrduh ka la pynlong ïa ka ban kham khlaiñ. Ka la nang ban pule kot da kaba lum ïa ki kot lyngkhot kiba ka la tam na ki jaka bret ñiut. Ka la hikai ïa lade ban thoh da u rnga bad ki kot lyngkdop. Katba kiwei ki dang rkhie beiñ, ka marwei ha la ki jingphohsniew. Kumta ha kawei ka miet ka la kular ha lade hapoh ki khlur da kaba ong kumne: Ha kawei ka sngi kin sa ïohi ïa nga kum kitei ki khlur. Kumta ka la trei ïa kano kano ka kam kaba ka lah ban shem. Bad ka la ïoh ïa ka kam ban pynkhuid, ka kam kit kam bah, ka sait ka khling, ne kat kaba ka ïoh, ka trei beit. Ka la ïaleh shitom ban kynshew ïa kawei pa kawei ka pisa kaba ka la ïoh bainong. Kumta ynda ka la dap 16 snem ka rta, ka la sdang ban phai khmat sha ki nongbah. Kumta ka la mih na la shnong, ka la ïaid kjat da ki mail ban leit sha nongbah, da kaba kyrmen ïa ka jingim kaba kham bha bad kaba kham biang ki lad kamai. Haba la poi sha sor, kiba bun ki briew, haba ki ïohi ïa ka lang ryngkat bad ki jaiñ tyrphut, ki jaiñ ba jot ba pei, ki peit ibeiñ ïa ka, ki dang bishar ïa ka da ki jaiñ ki nep ba ka phong. Hynrei kam shym la pynsngap ïa kita, ka la nang trei la ka kam. Ki snem ki la ïaid, ka Amara ka la sdang ïa ka kam online kaba rit, kaba die ïa ki tiar shna kti. Ka la nang ruh ïa ka kam khaïi pateng, da kaba peit ïa ki video ba khlem jingsiew ha ki jaka pule paidbah. Ka trei bun kynta ha ka shisngi. Teng teng kam lap por ban bam ïa ki jingbam. Ka thiah ruh tang khyndiat kynta. Kumta suki suki da ka jingtrei shitom bad minot jong ka, ka kam jong ka ka la nang roi nang roi. Kumta ha kawei ka por ba ka la dap 25 snem, ka Amara ka la don ïa la ka jong ka kompani shna jaiñ, bad kane ka kompani jong ka ka la pawnam ha kylleng ka pyrthei. Ka la kylla long ruh kaba riewspah. Ka jingriewspah jong ka kam dei namar ba ka kwah ïa ka spah, hynrei namar ba ka kwah ban pynshisha ba ka jaka ba phi don kam lah ban batai shano phi lah ban leit. Kumta ka la wan phai biang sha la ka shnong hadien bun bun snem. Hangne ruh ka wan phai sha shnong ym ban sngew sarong ne pyni sarong ïa ka jinglong riewspah, hynrei ban tei ïa la ka shnong. Ka la plie ïa ka skul na ka bynta ki khunswet. Ka la ïarap ïa kiba duk, ki bym don ïing don sem. Ka la plie ïa ka skul na bynta ki khunswet, ka jaka ri ïa ki bym don ïing don sem, bad ka la ai kam ïa ki briew hi kiba la ju peit beiñ ïa ka shisien. Ka khynnah kynthei kaba ki la rkhie beiñ, ka la kylla long ka dak jong ka jingkyrmen. Ka khana hangne ka la poi sha kaba kut, bad ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long: Wat ju bishar ïa u briew da ka rukom ba u sdang, namar kiba shah rkhie beiñ mynta ki lah ban long kiba pynkylla ïa ka pyrthei lashai. Khublei shibun.